Jisu ni aingu yemi ne kapo pane khamat kamata ya ka bang yo atrai ya ka bang dang la baring pen ha sim kham tam e atrai ya ka bang yo banye pet na ka tien ka jome ni songu atrai ka tien ka jome ka balong ka jihikai nam ta ka jungi ka pen e ngi kumnu bangin em kumnu bangin ya ka pen e ru ba ka hikai ru ngi kumnu bangin a shaka kam ka jome trai ai bor I just start ngi bang la ba so thu ya bang la ba champang trai tien jome ba kham tam e kum ju bang la pen kam ha ke GM ke jengi malaksi tiyo me ka burom lemba de ka por baro atrai isania badngi ati tanghame ten Jisu amen. Halo baro ti hani ka por ka manta nginya beteng ban hikai pi na kani ka kti ke joble tin re haswa bangan hikai ngadan ien pet pi to kani ka pla ti hang ni pla dat iu sarai tanya pet ma dengan sei we pi we tiar to kani pi kani si thep iu hang ni Pisa. Thep pisa deh. Oh, very good. To nang ta sa kani to si thep iu hang ni Pisa. okay pisa oh te si pelak pisa hang ni deh to sa kawai oh ka he ba te kani pat sile iu kani Lum Jinkin Show. oh silum jikin show buat si bu iu ni bu pisa oh te hang ni ngi mo kidan lai teli kitiar dai hang ni thep pisa hang ni ju bu pisa hang ni si thep pisa to hang ni ngi ju bu ki pisa baju le iu ban pelut dai te hang ni pat ngi bu ya ki bangi pelang te kan ni pat ngi thep ka badai ka jikin show ka bangi a chano Saka kam ka jong oblay. Tika tin ka jong oblay ru mo kadan sibun bah ban hikai ngi sapang ka pisang. Ti ka pisang ot kalong bakong san ha ka jingem ka jongi ngimla batem kham ka pisang. Tamar balai mo dangi dan kam ka jingbam ru ngi ha balai thiet kata ngi dan kam gai. Lisa te na ta de ngi dan kam ki jang ki nap ngi haban thier ke pisa ngi pang ngi haban thier dawai ngi dan kam ge ke pisa sibun ki ke bangi haban le mo ka GM ke jongi ka bangi dan kam ka bangi haban sir ke da ka pisa te ho ngi ju pelang ru de ni te kin mau ru mo lada ngim nang ban pen kam ka pisa ru kala ban penjat ngi ngila ban syaira maklano ka pisa nata kadau ka kting ka joblay kadan sibun ban hikai halo jongka pisa te mesim te yo ru mo la hikai ngi dinem limbai mes bahun halo ka jing ai mo limba ka jingja na ki arngut mo ki bri ki blok shikurem wa ananias barka sapira te hakani ka sengiru menta mo ngan beteng man hikai halo jo ka jing ai dei ka jing ai sa kam ka joblay ni sa ka jikin show ting ni kai shu ni pe shi shu na ka tien ka joblay ayu ka daban o yangi te plakan mau atli ki jing kai ka bangi yo macam te yo ka bening kong ka dei ngimla ban buri na oblay te oblay yu iya ka donor ka jongi mo balik ke bangi ai te ke bat ke baat pat bangin ai da ka jikimen ai da ka donut baro te hari ka si menta ngin beteng ngin peskem shishu ikidi ke jikai bangin sa pe shishu ayu ka tieng joblay ke hikai yang i halor jongka jing ai te de ka po menta de pidan bible pilaban plate lang bat nga na Markus kelnong bakat an ka dekhot ka ba saphuai hadu ka ba saphusa kilet ken shim ka bible te kadeh ka sla ka ba ria pokenda to playo lo baro to ka ingin nyepet lang ka ke bakti ke joblay ka ong kat bau Jisu udang song habar ka persya ka jikin show ban kmi kumnu ki bri ki wan ban no sha ka jikin show ula shem babun ki bri ki ba reus pa bha kilawan ban no shibun hindrei habdang kita pat lawan ke wei ke ri kun thai ka baduk bha bat kani pat kalano adam li kata kemut ajan si pisang ti ujisu habaulo i yakta ka jingno jongka ula khot ikisenran bat ula ong haki
bahkan ni keri kun thei kerana kambun susu banyak kita baru kiblano sya kata ka jingkin show namar kita baru kibahaba kino ki ai na ka basa tam ne ki Henry kan ni keri kun thei na ka jingkin du jongka kala ai lut baru kat ka ba ka don wat ya ka jingim jongka par kumno kata kere kun thei kano tang Adam li Henry Jisu wang ba kano kambun banyak takiwai di sibu ka jingim ka jongi ma di sibu mentangi dan pisah hang di syut nanyob deh to dan si hajar ma tinggi lihat kumno try ni pisah si hajar te dan naprak jongi ngin bu okey Henry spa ngin bu no ya ka ban tie jing tie to aspa ngan pelang no deh ngan tap dah dia kena te okey katam sa aspa tangan ai no sai sya ka jingkin show kata kemut ka ba ai na ka basa tam ni ne te Henry kani ka kun thai pat pitip kadar pisah tang Adam li sibu menta ma ha ka po jingi menta sibu ngi da pisah tang si spa ma ngi ban kham su thu kama te ngi da pisah si spa ka le kamnu kani ka kun thai kani ka kun thai ka kham prakhat kumnu ban thep ha bek ban thi jin thiet ma ban kadang la di la ni ban pelang re ka le kumnu kani baro ma kala sim bat kala le kumnu kala thep lut bat ka alu chakakam ka joble kemut ka alut baro klam da prakhat yala di ma kadan tangkat tu bat ka alut de hang ni yo biang sakawai pa ka jikai de dem halo jongka jing ai no lo jong te ki arterli sakawai mentahang ning yo bangi dan kamban ai lut ngin ada jikimen ada ka do baro ai mo wat ya ka jing em ka jongiru shano sha u jisu ka ne ga brio ka shane skemano hau jisu ka deiru ka jikai na ka banta ka jongiru iwe di ai ba kidi ka jikai ma kan dan ka jim jongi bangin long te ki khun ka joblai ni nem ki banang ban ai sha ka kam ka joblai bangin ai ka blakan tan nginum ai ka basa tam Henry ngin ai na ka do no jongi baro ngin ai da ka jinkmen kan ma oblai uyet baru i ya ka do no ka jongi ke baro ka bangi don kim dei ki jongi hi kidi ba oblai u ai kumta mo habangi ai kamot gi pen pau ka ji sngongu ban ai ngu yo oblai ya ke ka ba oblai ula kar khu ha ka jing em ka jongi kin maru ba oblai u klo ban pediang ya jing a jingi wadai ba rit eru padangi ai ka nadoka do no jongi baro ti hade kapol mata padan artli activity mga kwai pi phenle ti le ikini kan yarap pi ba phet kin mau ti kwaru phin pulen det ya katu ka dukhat bible bal ai hakituki activity kani ko wei ka activity kadai ba phin ai rong ye ti kidak ti gitu kidak kidai ba phin kamban pulen det ai rong internet ikitu ba sepulen det kong kum duhang ni na mar ublei u it ya uba ai daka jinkmen ken kani ga ba apat kadai ga pinchu ai rong yak to ka dur pila banle ko wei ni gitu ni pila banle ru baru artli ti nang le kinik activity nang yai duai ba pinang ban a su sakakam ko joblai kumnu ba pin a sakajikan show te nang ya samru sakiwai ya ka jikai ka playo ublai na kar khui pi ublai na ai bor pi hadu ngene sambiang te ngin ya penkut ya ka de ka jing sakri menta da ka bangi simenta lang ko wei ka jiwa